Kani gadega Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Ka jingtre shitam kala penlong ya ka wei kalong keme ka kong Anbolin Syiemlieh na pentorba ban peni ya ka sap ka phong bakadon bat ban yo ban ra ya ka nam. Ka kong Anbolin ka badon arngut ki Khun ha ka jing ya kendo ya ki nong tho kubor ha Shillong Press Club hne ka sngi ka khanyo tre ulber kala penpau ya ka jing sngongu ya ki pai ba jong jela ki bala kershan ya ka da ki vote jong ki ha ka jing ya ko Mrs Glamours ka bala penlong han nong ba go hati bat ban yo ru yo so ka jing job kum ka second runners up Mentaga kentiru ka karpa di kipat ba ka jela ban kershan ya ka haswa bakan mi syakmat ban yakun ya ka Mrs India ka ban salong hauni Bnai ban wan ngadon jimbut ya kadi ka peasant adon syuahi adon ngapol barang hingla support hidana di broshkata bangale ya kani ka thom te menta pade ngala ada syajid dan menta ka Mrs India hingla job ka Mrs Glamorous India how 2018 how Bnai February timenta ngala syajid pat syaka thom syaka 2018 ka Mrs India ka salong how Bnai April ting hami no menta na po shulong haga aku tarik how new Bnai masung job ini ka thom tu auto kani ka abia ya ngalek yang sakawai peasant kila jid ya menta kani ka Mrs India tu wang ngalek sekali dalam job ngan salah balik ini menta ka jerman jom kaji tu jo nga bani rapi ki bei pan ngaru mo pa ban develop ko develop ki bei state ko ga Delhi lani ki bei state ki balalong advance baharu kata ka jomi ho ni don kata ka natural beauty la don don boro ka ibun ki ba challenge na kan ni ka shino jomi henry undon ba support ki lani kanu ka taw ro ka la don hak ki to ba ki na highway express ti de na daw ka kwa bang lehi daladi bang pan iye ki undan jing e ha ka no manuru phila an job kan gano wa thom the fidon da jingon no fee but la don mi ba support your fee you can break the barrier